kan mani karon kan mek peso khi đang ăn đóm tặng chị nó tay chị hay là chị khả năng Tenra uwagon ar ya kaskodi kabasyong usyenrang bat kakin thai kane ka jingjia kane ka belajia menen ka snging kata ka artrik ubnai jun usnam arhajar ar pausan ban lingba kane ka video pila ban sakhi ya kane ka jingsha tenra hakabai dai bat kane ka jingjia layatho ba kane ka jingjia kala ji hapo ka nong ba aizol kata hapo ka jela Mizoram hakaba pila ban sakhi bo kali wargon ar bala wanya na ketika surak ulai iya ketika skoti baka wan syate sha shiliang andre itu wargon ar sim layat suki sim laken ria bolot tor bai bolot tera bai ya ketika skoti lai thu bana pedang kita ki arngut ki nang syang skoti u driver u senrang u banya u kham pada lelei andre ka kenthai pat ka basyang hadin kalak ke dia kecat jongka bad ya ketika kenthai ru lapan ket mardona ru cepat civil hospital hapo ketika nang ba kum sibenta ban ai ki jing sumar bad ha ka bai dai bad kene ke jing jiang pulet ketika jela Mizoram kilap long e jing thuat ya ute wargon ar ha ka ba maria dep ketika jing jiang ute wargon ar ulas sangai malam boleh itu malam sabril bad ute wargon ar ulap head jendat bed na ketika jaka baling ba kan CCTV ke bala yo ring ru ki beri ke bala ring video bat ke bala khmi benia kila yele kat bala ban check your number plate ketika kali handres neu bok pat ka CCTV ka khlam la ban kiam yo number plate jong ketika kali ban minta ka jing thuat ba ka jing tok ke di utu kali kadang yaj be syak khamat ha ketika jela